Namar ka jing bampat don ka surong ma jing ka shnong, lauren jam haka yat ka yeng ka kit ka ba, bat haka lek kawan. Kamta mi kena skul baki hab ban yat kajan, tang man poi shiki skul ki jongki, baki hab ru ban kami ki wa haki por baslam. Kani ka shnong ka de ka bahab hapo jong ka Mauthat Rashan CNRD block, East and West Khasi Hills District. Na kaliang jong kaseng HYC kalaong, ba kala dep ban lejbu ya ka jingtho shaw SDO PWD Markasa Subdivision, bat shaw EE PWD Mairang, bandawa nakatanat PWD, bat naga sorkar baka deben pej, ya ka jing baka ni ka shnong kaman, bat man penyo no ya ka surang, hendrei laong ba hadu menta ka sorkar, kampat penpau ya ka nu kadak, bakan singaw ni singam, ya ka jing jong ka ni ka shnong. Nakaliang jungi kaseng jong ka HYC Mauthat Rashan Circle ya kani ka singi lawan ya kendu yo SDO jong kani ka nongkasen subdivision ban yakran bat ban budin isu jong ka dong ka than khamtam jong ka wei snong ka bedai hapo lauren jam haba kinong snong jong ka dei ka dong ka than ki kendu chibun ki jing amar ka jing bom don ki surok nakaling jungi kaseng hoj nadu ni ki snam baladap bat hakni ki banai baladap ila budin kani ka benta hak bayadai bat kani surok nakaling jungi kasang iklam song dikti lan iklam song that ila dikmi hak bor bhalor ban yakran bat ban thaulat nakaling ka sarkar kumno pan panyo surok khamtam yakini kinong song snong jong kani ka dong ka than ka badai hapo snong lauren jam te hak jing kendu jungi mata ka sngi bat SDO hangne hapo office te ulah tha yangi bangin budin biang khamtam haki bor bhalor wala kumno ikani kicing dawa jungi na kaliang jo kaseng bat ki pajba no snong jo kani kadong athan kadai ban ulang